Ka sngi kaba 181 ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 3. Wat kwah rhah than ban hikai ïa kiwei, ko para bangeit ba ïeit, phi dei ban sngewthuh ba kito na pdeng jong ngi kiba hikai kin sa ai ka jingkheiñ kaba kham pyrkhing. Ngi baroh ngi duna ha bun kiei kiei. Lada u briew um duna ha ka ktien, une u long uba janai shisha na dong sha dong. Namar u lah ban teh lakam ïa ka met la jong baroh kawei. Haba ngi pyndait lakam ha ki shyntur jong ki kulai ban pynkohnguh ïa ki ha ngi, ngi pynïaid ïa ka met jong ki baroh kawei. Ka long kajuh bad ki lieng. La ki heh katno katno, la pynïaid ïa ki da ki lyer kiba jur, la ñiah ïa ki da u boitha uba rit shibun, kat shaba u mon u nongñiah boitha. Kumjuh ruh u long u thylliej, u long u dkhot met barit, hynrei u kop u sop katta katta. Ha khmih katno ka rit ka phylla ding kaba pynpluh ïa ka lawbah lawsan. U thylliej u long kum kane ka phylla ding. U don hapdeng ki dkhot met jong ngi kum shi pyrthei ka jingbymman. U thylliej u pyntngit ïa ka met baroh kawei. Ki thylliej ding jong u ki ker sawdong ïa ka jingim jong ngi naduh dang kha, bad ïa ka ding jong u la sliew da ka dujok. Ïa ki jait jingim baroh, jong kiba don saw kjat ne kiba don thapniang, jong kiba par ne kiba jngi, lah ban pyndem bad la ju pyndem da ki briew. Ïa u thylliej te ym don briew ba lah ban pyndem. Une u long ka jingsniew bym ju shongthait, u dap smam da ka bih ba pynïap. Da u ngi pyndonkam ban ong, ïaroh ïa U Trai bad U Kpa. Nangta pat da u ngi pyndonkam ban tim ïa ki briew, ïa kiba la thaw ha ka dur U Blei. Na kajuh ka shyntur ka mih ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Hato ka umpohliew ka ju kyrsoi ïa ka um thiang bad ka um kthang na kajuh ka tyllong? U dieng diengbuр, ko para bangeit, um lah ban met da ki soh olib, ne u dieng soh waiñ da ki soh dymbur. Lymne ka tyllong um ba byrngiang kam lah ban pynmih ïa ka um kaba bang. Lada don mano mano na phi uba stad bad uba shemphang, ai un pyni ïa kane da ki kam lyngba ka jingsngewrit, da kaba dap da ka jingtipbriew. Lada hapoh dohnud phi kthang da ka jingsngewpihuiñ bad ka jingkwah long heh, to kiar la kumno kumno na ka jingsngewmeng bad ki jingkop thok pyrshah ka jingshisha. Ka jingstad kaba kum kane kam wan na jrong. Ka long kaba kynja pyrthei, kaba kynja mrad, wat ka buit sian ksuid ruh. Haba don ka jingbishni bad ka jingsatnud, hangta ka don ka jingkulmar bad ka akor poh jait har rukom. Ka jingstad kaba na jrong markhongpong, ka long nyngkong kaba lui lui, ka long kaba ïasuk, kaba jai jai, kaba kohnguh, kaba dap da ka jingsngewlem, ki kam sbun, bad ki kam sbun kiba long ki soh jong ka. Ki long ki bym lah, ki bym shah shiliang, bad ki bym don jingarsap ei ei. Ïa u soh jong ka hok la bet ha ka jingsuk da ki nongpynïasuk. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Mynta ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ma ngi iwei pa iwei ngin long kiba phikir, khamtam eh ha kaba pyndonkam ïa u thylliej jong ngi. Ba nyngkong eh ong, wat kwah rhah than ban hikai ïa kiwei. Bun na pdeng jong ngi ngi sngewtynnat bha ban ïalap, ban hikai ïa kiwei, ban ïoh ai jingkren, ban paw khmat. Bun ruh ki briew kiba sngewtynnat ban ai jingkren, wat ban ïalap ruh, namar balei ki ïoh ïa ka jingïaroh na kiwei pat. Ngi hap ban khmih ïit ïa la ka jong ka mynsiem bad ban husiar. Kaba ar ka dei, haba ma ngi ngi hikai ïa kiwei, ngin sa hap ban ai ka jingkheiñ kaba kham pyrkhing ha khmat jong U Blei. Ngi don ka responsibility kaba nyngkong eh, ba haba ma ngi ngi hikai ïa kiwei, ba ma ki kiba ïoh ïa pdiang ïa kane ka jinghikai, kan pynmyntoi ïa ka jingim jong ki. Ym dei kan pynmyntoi ïa ngi kiba nongkren, hynrei kan pynmyntoi ïa ka jingim jong ki. Na kata ka daw haba ngi leit ai jingkren, wat ha jingïaseng ïing ne ka jingïaseng ïalap ne kano kano ruh, ngi hap ban kynmaw ïa ka thong jong ngi, balei ngi ai jingkren lane balei ngi ïa kren. Ngim dei ban kren ïa kaei kaei kaba ma ngi ngi kwah ne ïa kaei kaei kaban shu pynkmen, pynshu sngewbha ïa kiwei pat. Em, ngi hap ban kren ïa ka jingshisha, namar balei? U Blei u buh ïa ngi ha katu ka jaka khnang ban pynmyntoi ïa ki briew. Bad na kata ka daw ruh ngi don ka kamram kaba khraw ruh ban pynkhreh bha ïa lade, ban pynkhreh bha ïa lade katba ïoh lad, ban pynkhreh bha ïa lade katba ïoh lad. Bad kane ka jingpynkhreh ka lah ban long, kaba nyngkong eh ka dei ka jingduwai, kaba ar ka dei ka jingpynkhreh da kaba pule bad pynkhreh janai kiwei pat. Don na pdeng jong ngi kiba la kham biang ka kane ka jingpynkhreh lane ka jingpule kiei kiei namar ngim lien, kaba kongsan ka dei kum ïa kito ban shong ban duwai. Ha ka jingpynkhreh nga sngew, ha ka jingsngew shimet ka dei kaba kongsan duh ka dei ban shong ha ki kjat jong U Jisu ban duwai. Kata ka dei ka jingpynkhreh kaba janai tam namar ngi hap ban kynmaw, ngi kren na ka bynta ka jingim mynsiem jong ki paid jong U Blei, ngim lah ban shu ai tang dep rukom. Kaba ar, haba ong kane shaphang kane kaba ngi hap ban don ka jingkitkhlieh, khamtam eh ruh kaba ar ka dei, teng teng ki briew mo, ki haba ngi kren ngi ong, nga khlem ïoh pynkhreh, nga khlem leh kumne, nga khlem leh kumtai, nga khlem pule, don lei kiba ong ba nga khlem pynkhreh ei ei, tangba nga shu kwah ban kren khyndiat khynsoit ïa phi. Lada khlem pynkhreh kaba mut nga khlem ñiewkor ïa kito ki nongsngap, nga khlem ñiewkor hi ruh ïa ka khubor ba ngan sa ai, te kaba haba sngap noh ban shong noh. Lada ngam ïoh palat shisha ban pynkhreh, kaei ba nga dei ban ong? Ban ong ka dei ban shu kren beit ïa kaei kaba ma nga nga sngew ka dei ka khubor ba U Blei u kwah ban ai. Tang kata la biang. Tang kata la biang. Bun sien kito ba ong nga khlem ïoh pynkhreh bad kumne kumtai, ka dei ka mih na ka jingsarong. Ka jingsarong ha kane ka rukom. Lada ka bha, lada ka best bha, ki briew kin sa ong, wow, u khlem pynkhreh ruh u kren katei. Lada katei katei ka nang ban kren. Lada ka flop pat de, bapli u khlem pynkhreh. Kaba mut ngi buh ïa la jong ka safe side, ka mih na ka jingsarong. Kiar na kane. Bad kaba khatduh ka dei kane, ko hynmen ko para ba ïeit, haba dei shaphang ki nonghikai, ngi hap ban pyrshang ruh ban im ïa la jong. Ngi hap ban pyrshang ruh ban im ïa la jong. Kawei, ngim lah ban long kiba janai, ban biang lut na dong sha dong, hadien kata ngi sa sdang ban ïalap ban hikai ïa kiwei. Kata kam poi ka por lano lano ruh. Teng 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 haba ngi kren ïa kiwei em, U Blei u pynshai bad ong, oh, nga ruh ïa la jong ngam pat leh da kata, nga hap ban leh. Oh, teng teng katba nang ïalap ïa kiwei em, ka ktien jong U Blei ka dang dung kylla ïa la jong ban pynkynmaw, ei, kata ruh phi ruh phi pat dang hap ha kajuh ka pop bad kumta ter ter. Ha kum kata ka por ka ktien jong U Blei ka shait kren ha ngi ha kita ki rukom. Shait ïoh mad ha kata ka rukom lada ngi kloi ban shah shkor. Te kaei ka kam ba kongsan ka long ba ngi dei ban pynkhreh janai, bad ngi hap ban pynkhreh ruh ïa ka jingim la jong. Ban im ïa ka jinghikai ba ma ngi ngi ai. Lada ma ngi ngim im, ngin sa hap ban ai ka jingkheiñ kaba kham pyrkhing ha khmat jong U Blei. Na ki dkhot kiba ar ter ter, ka ktien jong U Blei ka kwah ban hikai ïa ngi shaphang ka bor ban synshar ïa la u thylliej. U thylliej u long uba rit shisha, tang ba da une ngi pynsngewsih ïa ki briew. Lada ngi kylli, phi la pynïap briew ne em, baroh khoit ngi ong ngi khlem pat pynïap ïano ïano ruh. Bun na pdeng jong ngi mo ngin sa ong ngim pat pynïap ïano ïano ruh. Sngewma, tang ban pynïap ïa ka khnai ne pynïap ïa u ñiang kalaw ruh ngi tieng ngi kyiuh. Hynrei da u thylliej jong ngi pat de katno sien ngi la pynïap ïa ka nam ka burom jong kiwei pat. Shuwa ba kin ïap shisha ngi la pynïap ïa ka kyrteng jong ki. Ka nuksa kaba ma ngi ngi shait mlien ha ban leh ka dei kane ka jingïalap khana sniew, gossiping shaphang kiwei. Kane ka jingpynmih ki kyntien khana sniew shaphang kiwei. Kumno ka shait jia, nga ngan ong ïa ine ba shong bad ryngkat bad nga hangne ngan ong, ei, phi tip shaphang kata kata ne uta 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 u leh kumta kumta, bad ngan sa ong, wat ju ïathuh briew mo, tip tang nga bad phi. Haba khadduh utu ruh u la ong ïa uwei pat de, ei, kumta kumta te nga ïohsngew na u Blasius u ong kumta kumta kumta, wat ju ïathuh briew mo. Haba khadduh utu uwei ruh u sa la ong ïa uwei, ei, kumta kumta te, ïohsngew na u Bah Blasius, tang ba ong wat ju ïathuh briew mo, wat ju ïathuh briew. Haba khadduh ka jingong baroh khoit kan kut beit, wat ju ïathuh briew, tang ba ka shnong baroh kawei ka la tip lut. Kata ka dei ka jingeh jong ngi iwei pa iwei. Ta ka daw ngi hap ban husiar ïa la u jong u thylliej. Bun ngi la pynïap ïa ka nam jong no re jong no da u thylliej jong ngi. Bad kaba kham ma shuh shuh ka dei kane, ko hynmen ko para ba ïeit. Hadien ba ma nga nga la dep kren, la dep pynpur khana sniew, hato nga lah ne em ban pynphai biang? Da lei lei ruh em. Nga kynmaw shaphang u Philip Neri, uwei na ki riewkhuid, Philip Neri, haba ma u u ri ïa kine ki khynnah kiba sah ha ki lum jingtep, ki catacombs, hapoh Italy, ha Rome. Bad u ïakynduh une u khynnah ba u ri ma u, u ïakynduh samla bad u khun jong uwei u riewspah. Une u briew ba riewspah ba u bishni lane um suk ïa la ka khun ban leit bad une. Ta ka daw u ïalap khana sniew shaphang une u khynnah. Haduh ba une u khynnah u hap ban phet noh na u Philip Neri. Hadien ma ki arngut ki wan ban phla, kine shi kurim ki wan ban phla ha u Philip Neri. Bad ma u u ong wanrah ïa nga kawei ka syiar. Da ki la wanrah ka syiar u ong, phut lypa noh ïa ka snier jong ka syiar ba phi ïaid na lynti jong phi, na ïing jong phi, sha kane ka jaka ba ma nga nga don. Bad ki phut ïa ki snier jong kine ki syiar. Ynda la poi ha u Philip Neri, ine i syiar la long lyngkhuid. La long kumba dress chicken ma, kumba ngi sa ïoh mynta ha ïew. Te kaei kaba jia, u Philip Neri u ong khie leit tam biang ïa kito ki snier baroh ba phi la dep phut. Ma ki baroh arngut ki ong kumno, lah shaei ban tam biang, ka la lyer, ka la rong shane shatai. U ong ha kajuh ka rukom, phi lah ban wan pat map mynta. Phi lah ne em pat de ban lum biang ïa kato ka khana sniew ba phi la pynmih sha kiwei pat. Ba phi la ïalap khana sniew shaphang jongno jongno. Da lei lei ruh ngin ym lah. Ta ka daw kawei ka jingong kaba ong, u khnam uba la mih na ka ryntieh bad ka ktien kaba la mih na u thylliej ym lah ban pynphai biang. Ta ka daw ngi hap ban husiar bha. Nangta de ka khamtam eh ka jingïalap khana sniew shaphang kiwei, ka jingkren gossiping, ka jinglorni bad kumta ter ter. Kine kim dei ki jingwan na U Blei. Lada phi pule ka Gospel Ïoannis 8:44 ka ong kumno, u kpa jong phi, phi long ki khun jong u kpa jong phi, naduh ba sdang u lamler, u shukor bad kumta ter ter. Kata ka dei ka jinglong jong u ksuid, jong u bymman. Hato ngi dei ki khun jong no? U Blei u la dei pynkyntang ngi ban long ki khun jong u. Peit ïoh ngi dang bud pat de ïa une uwei u kpa, ïa une u ksuid. Ban ong ba kumno, don na pdeng jong ngi ki ong, nga te ka dei ka jinglong jong nga, ngam lah set re. Are kata ba bakla. Lada ka dei kaba sniew hap ban pynkylla ïa kata. Ngam lah ban ong long thik kumba ong u ksuid. Ka jinglong jong u ksuid dei ban lamler, ta ka daw um lah set re, un lamler beit. Lada nga ruh nga ong, nga ka jinglong jong nga ngam lah ban set, nga kum ïakren beit, nga kum ïalap beit. Ka mut nga bakla. Nga long ka jinglong jong u ksuid, ngam long ka jinglong jong U Blei. Ngam don ïa u Mynsiem, ka bor synshar de la jong kaba wan na u Mynsiem. Lada nga ong ba, em, nga te nga kum pyllait beit, ngam lah set, nga dom, nga bitar, nga tim, nga tla, kumta te haduh nud beit nga khuid bha. Kaba bym lah long kata ruh. Kata kaba mut ka wan na ngim pat shah ïalam ha u Mynsiem. U Mynsiem, ka jingai u Mynsiem Bakhuid ka dei kawei ka bor synshar ïa lade. Lada mynta ngi ong ba ka jinglong jong nga ka dei ba ngan shu kren beit, ngan shu hala briew beit, ngan shu tim beit, ngan pynmih ktien sih kumta na, ba khadduh ngin ong kumno, ka jinglong jong nga te kane. Ngi long jinglong aïu? Jinglong U Blei ne jinglong u ksuid? Hap ban khmih ïit ïa la jong mo. Ym dei ba nga pynrem ïano ïano ruh ha kane. Ko hynmen ko para baieit, bunsien ngi bakla. Nga ruh bakla, phi bakla, ngi bunsien ngi bakla. Ta ka daw u Jakob u ong kumno, lada u briew u lah ban teh lakam ïa la jong u thylliej, em, u long u briew ba janai, u long u briew ba janai. Nga uba kren hangne ruh hap ban duwai jur, phi iwei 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 iwei, ïohsngew ruh duwai lang na ka bynta jong nga. Namar balei? Nga ruh nga hap ban ai jingkheiñ kaba khraw ha khmat jong U Blei na ka bynta kine kiei kiei baroh khoit, ki jingpynshai ba u ai ha nga. Ngan ïeng ha khmat jong U Blei, U Blei un sa ïalam ïa nga sha bneng, un sa ong, wan sha ko Blasius, rung sha bneng. Ym dei namar ba nga la pynmih kine ki video hapoh YouTube 181 sngi mynta ka sngi. Da lei lei ruh em. Hynrei hato ka dohnud jong nga, ka mynsiem jong nga, ka jingim jong nga, ka ktien jong nga ka long ne em katkum ka mon jong U Blei? Phi ba shah shkor, sngewbha kynmaw lang ban duwai. La kumno kumno iwei khublei ko Maria na ka bynta jong nga. Nangta de shakhmat u ong kumno, peit dkhot ba 9, u ong ba da kajuh ka kyntien, da kajuh rmiang shyntur ngi ong ïaroh ïa U Trai, da kajuh rmiang shyntur ruh ngi tim ïa u briew uba la thaw ha ka dur jong U Blei. Ka mut kumno mih ka um ba kthang bad ba thiang na kajuh ka tyllong, ba khluit bad ba dei thah na kajuh ka tyllong. Kane ka ïohi ruh ka jingong kum ka ong u Ïoannis ha ka shithi jong u lynnong ba 4 dkhot ba 10, ba 20. Ngim lah ban ong ba ngi ïeit ïa U Blei hynrei ngi isih ïa u para briew. Da lei lei ruh em. Ngim lah ban ong ba ïaroh ïa U Blei hynrei ngi tim bad ïa u para briew. Teng teng kine ki kyntien ba mih napoh jong ngi, ngin pynbeit bad ngin pan map na U Blei ba un pynkhuid ïa ngi. Kumba duwai u nongrwai Salm ha ka Salm kaba 141, u ong, ko Kynrad, to buh nongap ïa ki rmiang shyntur jong nga. To buh nongap ïa ki rmiang shyntur jong nga ba ngan ym kren ïa kaei kaei kaba thala. Ngi donkam shisha ban pan na U Blei ba un buh nongap ïa ki rmiang shyntur jong nga bad jong phi. Nga ruh ïa la jong nga sngew ba nga donkam ha ïa kane ka bynta. Nangta de ka jingstad ba shisha. Artylli ka jingstad kaba lah ban wan. Ka jingstad kaba wan na ka pyrthei, na u bymman, bad ka jingstad kaba wan na U Blei. Ka jingstad ba wan na ka pyrthei ka kop sarong beit ïa la jong, kan peit poh beit ïa kiwei, kan bishar ïa kiwei, bad kumta ter ter, kan ïohi beit ïa kiwei. Kumba shu ong barabor, baroh kiba bakla suda, kiba duna suda, lait noh tang ma nga. Kata ka dei ka jingstad ba jong ka pyrthei. Kata ka jingstad jong ka pyrthei. Hynrei ka jingstad kaba shisha, ka jingstad kaba wan na U Blei, kan long barabor kaba sngewrit nyngkong. Namar ka sngewthuh, namar u briew ba dang ong nga sngew sarong, lada ngi hap ban ong ba nga sngew sarong ïa ka jingsngewrit jong nga, kaba mut ngim pat don ïa ka jingstad kaba shisha, ngim pat don ïa ka jingsngewrit ba shisha. Ka jingstad kaba shisha ka long kaba sngewrit, kaba kloi ban ïarap ïa kiwei, kaba sngewthuh ïa ka jingjynjar jong kiwei, kaba sngewthuh ïa ka jingbakla jong kiwei, kabym bishar, kabym pynrem, kaba ïaishah. Na kata ka daw ïa u soh jong ka hok la bet ha ka jingsuk da ki nongïapynïasuk. Namar balei? Ki briew kiba dap da ka jingstad ba wan na U Blei shisha kin sa ïaid ha ka lynti kaba dei, kin sa lah ban pdiang ïa ka jingbakla jong kiwei, bad kin ym long ki nongpynkynroi, hynrei kin long barabor ki nongwanrah jingstad, ki wanrah jingsuk, ki wanrah jingtngen ha kaei kaei ka jaka ba ma ki ki don. Haei ngi don, ko hynmen ko para ba ïeit? Kumno ngi long? Ngi don ka jingstad U Blei ne ngi don ka jingstad jong ka pyrthei? To ngin khmih ïit ïa la ka jong ka mynsiem bad pan bor na U Blei ba ngin dap da ka jingstad jong u. Pan da ka jingngeit, un sa ai ngi. ngi donkam ïa kane ka jingstad jong u Mynsiem ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.